Hadian baka State Executive Committee jong Voice of the People Party VPP kelasim ya karai baka laban penduk tiket ya kinu ki kertong ki balik persya ya ka parti kala penlong ki babon bansa ka cingkan tho halor kani karai kepala penlong ru yu presiden keseng ba Arden Mila basayomoy ban ai ka jing pensai halor kani ke jing pensai ba Arden kalami ha ka jelang pen itu pai ba ki kertong na East Castle District ki ban ai reng ha collection MDC ka ban salong sen haba jingkran hakani kasngi uba Arden uloong bagi pai ba kimdei ban sya yalam bakla halor kani karai namar ba kamdei ke jingbarngam hendrai ke parti ke tengkai namar ba hadien ke election MP ki wei ki seng san perthei kila tulot bor bakala don ke jing persang naki ban pan tiket nak ke parti hakani ke election katu ka khubor ba ai ke PPP te snow trim pi hana berngem ban penduk tiket te ke jing so khor tu Dr. Pat scam de hana berngem dan giba persyang ban pen snow tu bagla ka parti ka klem ong ban berngem ka parti ka klem pa pen mi manong berngem ka parti ban penduk tiket nrei ka ong kumni ka parti ka rai bakan tingkai haladi ya kata ka bor banueng ya ka jinglong kertong jong ununo na pren kita ki candidate ki bangilarai laringi shem baga jinyat lenti ka jengki hagini ki artnai tam ka persya e ka nongrim joka parti ni syuteng kai ya kata ka bor mdei banong bangi perngem ka kampor lesi ka tu ka jingkren balingin ha bale kumta namar ngitip nado bami ka VPP Marsin Sar haka MP election oh kiwei kiseng sain pertei kia shot tulot lun balai ki shot tulot yomrong ye kran me ka syubu at pra be ni pat ba ai pisarum long ai kia kan di ta ka buat te supra ai pisa kan sim ka buat supra yalam piknik kan yele ka buat te supra na kata ka daw ladalong tongin ya papan tiket no dagi berujung ipi takadaw kadang kajing persyang ngitip ba ling baka intelligence kajungi badon kajing persyang nagi wei giseng san pertei ban pan tiket naga voice of the people party kata kadang kajing persyang kabang ngitip tikena ngiru ngilayay husiar tenreng ngim kamtrai bangi piang lot shispa naga shispa yo ngi syukum liat kum light wei ar bangi mi ngibu da kata kendol la dengi mentate weng baik denem namar kata daw ni haban penap begini bangilaya snow ya kata gajing persyang anda gi snow tu bau tu bagi pa o bagi kamsenia umyo me kaya tip me de brujungi kaya start kan ke PPP kini aku no ton mele nagaseng yele independent no kanang bu pa unumi i ya ka kerteng seng uni independent oh kamla independent hi bania kini kiwe ki party Kumno ba Raju? Kumne kong, ale. Kumno ki kam ki jam baro. Hai ki biang lor. Ai ki ration jong menta ubnai. Hai ta. Ba ukau iu unia. Kong undi udai kau plus F, ukau fortified. Ukau 45? Henry ba ukau 45 ba uto ba ai barabor uya pher ayu. Uto ukau ba ai barabor umde ubabha. Kong kini ki jingbam ki bangi juba man kasngi ki kta ya ka kot ka khya ka jongi manta ngi dei ban sgau tu hi ba ka jingbam ki bangi bam ki long ni em ki batei ya ka met ka phat jongi ladangi bam ki jingbam ki bomtei ya ka met ka phat jongi ila ban yo ya ka jingpang dunas nam mat ka jing bria ki kman Henry ba uni ukau 45 udan jiga dei kumno yo i ya ka jingtei ya ka met ka phat ka jongi nak jingbam ka bangi bam man la kasngi kum ka iron folic acid, vitamin B12, iodine, zinc, vitamin A bat vitamin D. Namar ke jingduna jongkine ngengat hagi babun ke jajingpa ka sarkar ka persyangkan bala banwanra ya ka kot ka khia. Ka FSSAI ka batha ba ukhau ata kamlu kadut bat ke omkhnyang bam. Kidai bandon ya ke jingbam ki bantei ya kamet. Knang baha ka shisngi ngila banyo laipo hadu 100% kini ki jingbam bantei ya kamet but lai kerteng yaki 45 ila banitu yaki ta ka sharp plus F haki ba uni ujing bam plus F pat ngila banyo ne nang ne kong
Nagani ke daw ke sorkar kalapan mi ya kiskem ICDS, MDM, PDS kabha na kabenta upaj ba. Ke sorkar mi kalamang kerpang ha ke jingi trelang bat kidukan na ka ba kilapha da ukhaw babhatam na kabenta ki khna bat kilong kimi ki ba armen. Dei na kata daw patang da uni ujat khaw babhatam ban sam shabaro kilong yeng. Nang ni Shakman. Tang da ukhaw fortified. Ba, pikirannya ke jing shisha. Lawan Rak Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.